Keteng jungai di Baidenwa. Mengayo jeng pangstrugam na tu kat santri jogo September. Teki doktor kiong yang abam dan jikal mansyo. Kiong sanpo persen. Ta mengaingu yu blay mo lap kia. Ulale kamba mau kenyangi mom dei mangi. Teki doktor kiong dan jikal na blay dan jikal man. Mentang layo gia mah. Kaketir ngalala pen ki kakejar ngalala pen ki. Aingu yu try kan. Gajing stom jangan betia hospital kare sausingi na dosi thoding na dosi ba ar ngatia hospital na din katopan ngalami no ngapoy na sayeng kan ngapoy na sayeng tengah syutia be yang om tu tamlong asyu dwai bim do na gajing ngej bing asyu dwai bim ngej bu jisun pen kia be tak pen kia si sai kan ngalapun ni sani labun sin ngamyo ande ngayo ngakot ni ti perlok kan ngong yalam mentah tengah ngo yu blai ki ma bang apa sani am di da gajing start ngi ma di da bor jong blai ki ma ko mga siang ko mga terang ayo siya kung tahi kan ko mga siang mo ngalang ngani ngakwa palat banganuan siya ni banganuan maroy ro ngamla dahil din nga ko ni tipalok tayo ya yalam lang mo nga banganuan siya ti yalam na itay kanya ngam tas ni sungu siya kami kando ipastor mo bidan pastor matas ni ndeng ngalakwa las kay tumar tu ngamla yala di tengan dam na dakwa ro ngamla temtas asungu isi beli game ngalala benawan sini. Em ngangai ye kiwir mo kibape yang im tu mo gede i mo kiwir la pidan ka jinge beli mo beli pen kia mo. Ndi kita ki doktor ke mo don beli bakam krau mo ben pen kia kita jing pang jing stem jing di mo hui ke. Ndi mangi ililing di tanggi biru ngalala yu mo ndi tang ka jinge jing ka di skam ho beli ke mo. Di tang jisu ke men pen kia kita jing pang jing stem jing baro ama kumbang ngaru ngala shani ho beli mo beli la pen kia yang ul ay ka jing ko jing kia yang sungu usibun ke mo. Kajingu kali chu ublay mo amdi ngi kibriu ngilani kajingu jungi kali chu jisu kindi tang jisu ba pen kya yangi pila yo sngo ye Jingphla ke jong ikong Biden war ha jing shama i ha khatan trek ilamut banwan che je seng healing festival po madan polo ndre ya ta kamra sum ke jong i la kalon but im tip briu show bala shura i sha hospital ba ki doctor kumbi la ya thu mentan kiong ba san po persen ila yap Shillong. Sisya kelawan ke jing susi, sisya kelawan ke jing smok thang, kelawan ke jing syepting ru hadu kata hendrei habangi don utrai. Habi la yam, habi la linyar shoblay. Utrai upen kiai, bamentai la long 100% ila kia aingu utrai hoi. Ya ke ibu blay la le ki doktor ki lingo. Sisya ngir ngilingo. Ya ke ke bau blay ule namar ublay bangi syakri ude ublay ba kraw palat tadai ta kwa ban ongi fi ke ne ke sngi ke banta afidan ki jingpang fidan ki jing shitam ha ke mat ke jongpi fidan ki jing e ki jingele ke gm ke jongpi fidan ye kita ki lomba ki ba kraw kan no ro ka babel ka ong ye ta ba ki lomba ro an pen kan ria no long iu to lomba namar ba ho ya khamat jungi lomba la de ba he palat re ya khamat jong ble wa thau it ki lo mem ki lom ki long ki barit na ki barit tam khamat jong tegene ke ta khamat jong ble ke ke ba e kam dan e em ke ba e mar ble bangi shakri u de ble wa thau ya ke ne ke prathai u thau ya ke ki met beneng u thau ya ke ne ka hau thau ya ke ki jing thau ya ka ba khamat jong i ru kamla ban yu issue ki scientist wala ki start kan no ada ki don ka telescope ka bahe kan no kinom la ban yu issue ya ki jing thao ki ba kraw ki jong ble tadeng ta kim la ban sngo tho kim la ban pe phang ro ya ki ni ki jing thao ya ka ba ble la thao tadeng ta kwa ban ong fi ka ne ka sngi ba ne ble ba thao perkhat udai shi shao ba kraw do kan no udai shi shao ba phla ki jing thao ki jong ur ki long ba phla do kata ya ka bangim la ban dur kumno la thau ka khndo kumno la thau siap kumno la thau ki mau kumno la thau ro ki plang tangi ta ki bangi i daga khmat ro ka long shisha ka ba sngolengo kumno thau yu breu ani ka long shisha ka ba sngolengo ba ding ta kwa ban ong fi ka ne ka sngi de blei bla thau yu fi ngalai thu khana man shwa ta ka ji thu khana shapang uta we breu ba dan ni ka ta ka kali ba ka ta ka kali ke jong o ka ba dang nya o ka da sngot na sha hendrei kensan ka ta ka kali kala yap na la persang ban start de kan rekam start kan no ro la persang ban start sabo la kerki tat ban poisha kata ke jinglai ke jong la khot ye ki mechanic nang ni ba nang tai ki la persang ban snai ta ka kli kat ma ki nang snai ba
dan jikermen iku makanang do ban tadeng ta lawan we temen ha ka bakhat do angta wong baba ka ngi ba ni ka kli chung fi ka sniu long em mangani rap shna manga uni ubriu ong mp mama la biang fil atmen umi don jikermen em maru tau briu ula kham irang ba ula kham itemen wong ba kini ki samla mene ki lawan kini ki rangba ki lawan man yarap ban shna ni ka kli kimla ki briu ba start ki banang Rikim la ate ban shna ni ka klima phi ru temen kum no tharai fi la ban shna ong em a hing ngan shna manga ba kum tau ye pen bor yo tau brio ba un yo ban shna da ka kali ge jong ba un temen hado ka ba khado u yo ban shna da ka kali ong pishne da do ngan siu ngan ai sna kali thmai fi au lengo tau brio fi kali thmai ong ta fi kwa do jai fi kwa da ka ta de shna ba da ha ong keu ha po ka kali sa start ngan sabatai fi kum no fin start la play ka banet ang ta ba usim ta spnar usna barang tawang start dekat kali, masin start dekat kali ke start. Udah lengok hingan, sayong hingau. Wong kuno kumta. Begita ki engineer, ki lawan kita ki mekanik ki start ndok mena kimla ban snai ni ke kali. Unu beriu ang kani ke kali kadai bangah hinga lasna. Umedai way. Wong ade Henry Ford. Kata ke kali kadai ke Ford. Tadi Henry Ford bela design ya ke kali, baru tip ye waypui not ye waypui boltu ibadan hakata kali udah tip hangno bakidan kita nama demo u bala thau ita kali bat deheng tadi tama uru bala ban snai ta kali dei tang ma uru bala ban pelong biang ita kali udah lengo ba udah snow lengo si shau tau try but ula ai khoblai si sha ba udah snow kemen hero ban kendo kat ya Henry Ford u engineer bala design ya kata kali kalau kumju yang ngiru Deu blai bla design ya kene met ge jong fi. Deu blai bla design ya kene long rniang ge jong fi. Bu tip ye we thiet we pui jao. Ka badan ha met fi te shing ge jong fi te jinglong ge jong fi. Ya kene ga nado shin rong kli du slajat u tip lu blai ka ba shabar ka ba shapo ge jong fi. Ka sni do ge jong fi te do jam jong fi shapo baro ge shing ge shiro ge jong fi. Na dong shadong ta ka snam ge jong fi kum no ka tui kum no ka long u tip lu no kan ge jabing ge jong fi ge trai kam no ge score ge te thiet ke baro khai. Ki long kum no nga kwa badang fi de tang utau bala thau fi ubatip pakai babel ka ong kita bai ka wai pu ke khat met jong firu oblei la tho ken ma ha ka kitab ya ka bau tho ye te khat met ke jong fi ka don la record ya ka wai pu ke khat met ke jong fi ha ka kitab ke jong oblei ta nei ta ka bang fi oblei thau fi jim la sna kam tu mu roman udah tho ru trai la dap record lupa ya kita ki do jam ki do tor ke jong fi te ki ki shuru ha ka ka kitab ke jong obo la bo kerpang ru ya kata kenang bo untep ye fi badeng ta kwa banong ifi kawai puwe ke khat met ke jong fi bleu tep kawai puwe ke khat met ke jong fi bleu ilot pala de pi pang la fi stam kombi kong Biden ipang imla lai ki doktor ki ong kum ta 100% la yap te hendai bleu bangi shakri de bleu ba cancel ya ta ke jingpang badeng tau trau thau biang i upen long biang i iklan yo biang ni ka met ka bakot ka de tang de ke jing ai ke jong bleu tadeng ta kwa banong ifi ke ne ke sngi ke ai ke bam la ba du bleu cái bam la ba ble ka long tang ka we shpenrit ya de khmat jong trau trai rap ya par klem ge jing rap jemengan yap penrit ila de khmat jong ble on trai shim ya para da film a jing bit you ble am la da film I permission you ble ya ka ba un le ai ha ka met jong fi utrai am unum la ban kta ya ka met ge jong fi I permission I jing bit you ble on trai kta me nga ya ma khmat jong da ka download ka ba shisha da ka download ka ba wet da ka download ka ba pret wana khmat jong on trai shim kta nga berga ngai hawa pila IT ya ka met ge jong fi au jisu utrai tangum to kum to china fi ba kum ta fi la khia dan si bon ki jingja ke bangala ju asngau na ki brig ba thia pang hospital ki i ya kita ki riu khot i kum doktor dan to perlok jangai si sin ong ba ngalapang ka alat ne ka tmo ga jong u ki doktor ki mla si ban thap ya gata ha ka por kum ba shiteng senya ki wan kita ki laingot kita ki bri i kum ba ki de ki doktor ki wan bar ki ta ga ta ka ngap ka jong u ong di khon chi fi ong de hoi kita ki bokti ki duai ki im ba ki shna e hadin nang ta la lech no kita ngi la lech anda la lech to khon anda ula kendit upet ya ta ka tmo jong u ula khia tadi ta usmul ngo ngoi pa pen khia nga kami ula khia se ngoi la khia kum no ong em ki wan ki doktor mentan na la ingot ki doktor ki wan rekim de ki doktor ki de ki e ki de ki angel ge jong ble ude utrahi buan men kta e pakata ka tmo jong i kala khia don ki bre ki bi i ka ta ba ki juan ble dala de wan ki angel ge jong trai ki wan
ya ka ban kta ya ka ban pen khia ba kwa ba nong fi pang kan no fi stam kan no fi jinjar kan no kanei am ka di ka por ya ka ba fin ya ma khmat jong blai ya ka ba fin pen ret ya de khmat jong trai ya ka ba fin IT ya ka met ke jong fi ba kham tam e fin IT la jong jing em ho trai ka di ka por ya le se fin kala ka bomot ka di ka por le se ka ba fi fin pa shi sha sho blai hoi brush ka ta fi shakri hi blai de kam dei ka shi spa percent kam dei ka ta ka fi IT lot met ba men sim kadang don hi ka ta ka ba fi IT ru ya la di sha ka per thai ki jimu per khat ki jong fi ni ki kam ki jong fi ni ki jingle ki jong fi kadang don hi ki jingle ka bi khale alang ba ni ka per thai ka ba pen so si ru trai ni fi pat islet ya ka jinge ki jong fi ka shi spa na shi spa sho trai utrai ha ka ni ka sngi kwa fin ai no e ka ta sho ba la fi la ai ka download ki jong fi la fi ai ka men sim ki jong fi IT lo ka jim na kwa ba no fi sien ba fi ai jing bet shi sha utrai amun kta on ben khia fi la fi ai ka jing em utrai pen khia fi nga don nga jinget nga nga sngi manta utrai pen khia fi sngo ni ka por fi don pring jong fi don nga shieng am ka ba shu tha ba shu pang ba fi don ro doctor ki ong duna calcium bat ka don ro ta ka jing pang ka don ka acid ki ong ta ka uric acid ki ong ba ga ni ka jat jong fi ka don ba nga kwa ba nong fi ni khosi ki pang ba nga kwa ba nong fi ka ni ka sngi ka ba manta nga sngo ro don pring jong fi don ro ka ta ka jing pang gaut phim la ban yu ka pang ka jat ki jong fi dan pring chufinga sngo bi ibe jong ka jat ang ni ka por dan iba pang kan ka jing pang jem shieng de pi dan ka jing pang jem shieng ka kan ka shieng jong pi kam khlan ka tha ka pang ka dan ka jing pang fi duna calcium galong jing pang polio ru kwa man ong fi ka ni ka sngi ka ai ka bam la ba ru trai ka ai ka bam la ta fi dang man yai de ko fi sngo phim fi la du jing kan bi doctor ki ong ba mla shu ban khia ya pi ka dawai kam la shu ben pen khia fi no ka kwa ba nong fi ka ni ka sngi ka ai ka bam la ba trai ong ya ta ong ya ka bam la ba du pri ki long ki bala ba du blai po jisu kren ya ka ta ong shisha mlan sa ka bam la ba ki sanran ki la smu ngo ki ong mla fi jisu ong ka bam la ba du pri ki long ki bala ba du blai po jisu kren ya ka ta ong marcos no khandai de khot arfulai ka ong ba da phila ban nget ki baro ki long ki bala ha ta ba nget ba fi na ken ma ro no hebrew la nong ka ba khat wei ka khot ban riu ka ong klam ga jinget mla am perso bhai ble la fila nget am fila perso bhai try am shi shaman tai fin khia pi pang jing pang yo nga ka am fi pang gum no try fin khia be fi re ha fila khia am dei ken fin le byang shi ka thai pat fila khia am dei pat in phai dien byang re fila khia fin yo ban ai ga jingphla ya ga fin yo ban ai ti lot ya de ban shakri yo ble wanam shukar yo try nget yo try he wi yo pi adu ne khlep mat shimla le snew yo pi re ga jing pang ga wan ban pen ka lai ga jim ga jong pi ngai pi don ki jing pang ga ba kum no ro don jing pang spondylitis pi pang no sun kai jong pi pa ngai utrain ka khu ye fi ka pang ni ka met jong fi ka tha ha ni ka por nga so don shi bon ma pi pang ta jing pang gastric ba pin stom ba ya fi utrain nga so ong ba don na pring jong fi don ki jing pang ulcer ka mong ni ka sneer ga jong fi o kaling awa fi bakla ban bam em fi la jin jar sha fi so si ban bam ga no jing bam na fi la ban bam ye ga jing bam ka ba fi man bam hab shu bam ye ka jo am fi la that then the pring jong fi dan jing pang sinus aga stom ha no sinus fi long allergic ba kadang ga jing bakla khndiat dem tengi ki dust fi bakla gum no am kawan ga ni ka allergy ka khta ni ga khamu ga jong fi ka set ba ka shadam jong fi ru ga dap ba ngai tram le ka kamba nam da ga ta ngai fi dan ga jing pang ba kum no kwa ba fi ga ni ga singi tram pen khia kum utral pen khia ikong biden pen khia fi la fi pang yap Shillong ro la fi langet am utral le ka ta yam khman jong blai no ong fi yam shu yam kong biden la shu yam padeng ta bu try open khia hallelujah ngi dwai ga ni ka por ka bamta try bangi shakri du try no pen khia da da jim snam ju la pen khia ngi ula da ba e ga jing pang halade ha ga ding phna la sha bom la sha tiet la jingam la sha dong bam dan ga jing pang ka ba kampang bania ka e ke bo try ula ba ka met ka jung la mang la ka met ka jung u baro o shisha ka snam ka la ja o la ima shisha ka ta met kam dan ka no jing pang ka ba kham kra bania ka jing pang ka bo try u sha ula da kit ha ka met ka jung ba ka jing snam ka jung la pen khia fi ba ngai da ka bor ka bo try u ai fi ka ni ka singi pen khia shisha pi la lech ki doctor ki ba bon fi la di ki dawai tang tang fi la sngo nya ro fi sngo kum la shu long shisha ka brio ka la shu dap dang do dawai sudah ka met ke jong fi ngai utrai am tung khia fi ke ngi hallelujah nga dwai nga ka khu trai ne ki kam ba jem jo fi kam dan ke bam la phi la ban ngai jisu ong ka mar thada la phala ban ngai phani i ke buram ke jong blai sha da phi la ban ngai phin i ke buram ke jong trai shau trai pen khia wadi ki bayap udang pen em ta kan e phi ri banang em
kan ayu fi benang im dai ta dan pring jong fi pang ka beniat ani ke beniat fi kan jot kalong soi try men khia ka taro dan jipang tonsil fi dam dan jipang cancer fi dam dan ke jipang balang po kini ki tor ke jong fi utrai men khia ka taro nya dwai ke ni ka por men ta fi pang khalai utrai men khia fi da fi yam chi sha utrai men khia ke ka bam la bu trai te la be kam dan kan no ka ba e un la be un le ki kam ban ta jong fi ini dua ini ka por ka menta hallelujah try ni ka por nga dua hallelujah jaga jim snam ke jome try kini ki khon ki la ngai hallelujah ta me ka jaka go try bagi ki pa nga ka fin bo ka ti ke jong fi ta ka jaka fi stam hallelujah bo hallelujah hallelujah ka jim khia ka jome try ka to ka jim khia ka jome try ka to hallelujah ka jim khia ka jome try jesus ka jim khia jome ka to try oh rashatara ba khondori re baba yeshatara hallelujah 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 oh try ke jipen khia je me ka to ke jipen khia ke je me ka to try ke jipen khia ke je me ka to pediang kong hallelujah pediang ke jipen khia ke jong try ka to ba phin khia na do menta phin khlan phin kot na do menta phin yo ke jing lai lo na do menta ki chat chong phi ken khia jing pang barok ken ria jing te jing khom barok ki dekut hagni ka sngi haga karteng ge jong jisu hallelujah fidan ke skor ka baklot utrai pen khia ifi fidan ke khmat bo utrai un pen khia ifi ge ne ke sngi ki doktor ki ong haput ne khmat jong fi re kam long shu ban poit ru ki doktor mong la shu ban poit utrai un le ye ke surgery haga ne ka por un kta ne ke khmat ge jong fi hallelujah Jesus. Kadang ka migraine kan kia akan ni ka por hallelujah. Kadang ka jingpang depression, kadang ka anxiety, panic attacks, pi thang, pi yam, pi shapting, utrai, un pen kia akan ni ka sngi. Hallelujah. Try ka pediang ki pen kia je me to try. Ki pen kia ke je me try ka to akan ni ki khon. Hallelujah. Try me kta me ka bor ke je me ka wan akan ni ki khon na blake le. Sngo ka ktien, la pa ka ktien je me ka pen kia hallelujah. Dia rugen tayru try ka balak ta ya me ka pang mi snam khal arsnem ka bor ka jome ka mi no na me ba ka rung ha ka kum jo ni ka singi ka bor ka jome try ka mi na me ba ka rung ha ki khon ki yo khia hallelujah ha ka teng Jesus hallelujah ai ngu ai sngo pi la khia sngo try ong la pen khia efi hallelujah fi tenga adora ne ine try ong pin kia adora fin kia try ong pin kia hallelujah fi ne jingpang hallelujah ki khlai ke jong fi try pin kia fi ke ne sngi hallelujah fi kia ko adora fin kia hallelujah fi la dialysis laslam try pin kia ne khlai jong fi sngo ko man chui hap na o ke jingban kia ka bla palat fi try pin kia fi pen kia try fi menta hallelujah ai ti lot la ke jong download ke jong fi wanum so sarong try la i ke jing wet ke jong fi la i ke jing yam ke jong fi try pen kia fi kong hallelujah ki ba bon try pen kia ne ke sngi agar teng ke jong Jesus hallelujah amen try pen kia fi ya flaklan ye man chakri try no man da ke sngi ke jing ai jong ble ke dong ke ba dap biang ke jing ai ke jong try si sha ka to ya fi ke ne ke sngi nang shakri bi utra wat phai dien show wat le pop show ro namar kata ka bakham sniu kan wan pa de fi phai biang shaka pop time kar khui fi kin sai shem kuble shibon sai tho ingi ke ba ja ani sngi time kar khui fi kuble shibon amen